Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Swkhdca District Cricket Association hakas ngisra jan ka khathanre tari uyayong kalayo ban Pynhap Pyrda ia kalempung yelek kai cricket kabalatip kum ka T20 District Cricket League Super Division R1000 RPOR ya kabala penlong Hamadan Mot Meron Jakrem. Hakani ka jingilek kai final jang ka Super Division kadom jerti kalayo ra ia ka 6 ladu. Hakabakala ban penlemno ia ka ramau dak khat nyauran. Kat baha ka jingilek kai jang ka First Division karang thong kalala ban penremno ia ka mau tengam dah nyau weekend. Hakani ka lempung yelek kai final jang ka Super Division ia ka nam man of the match layo ra do klo starting lengdo jang kadom jerti ubalala ban kamai sau phukundairan batkhur art liki wicket. Kat baha ka First Division u Alishan Lems Imle jang ka rangthong ulala ban kamai hadu sanphu lairan batkhur shi wicket. Ya kani ke lempung hakani kesngi lawan ban Pynhap Pyrda do uba VDS Remai DSP jong ka Swkhdca District haringkat ka jingdan lang uba ban Tibor Lingdo President Swkhdca District Cricket Association ba bakhan nong seat secretary ba customer nong seat organizing secretary ba prangkupar khars imyong vice president ba giwe. Kalong ay kum ngaru uway ba siya lekay por mensua ba kapor jungi ngimpat ayo kum gini ki leaders ki ba sim kya ba sim kya ka kamban organize ni ban kiwi ka sports ngina kenma bangi sikta dagi lentang snap ban penlong bat ban lekay cricket kalong ay ba sngo keben kum uway ubri ba siya lekay ya kani ka sports mensua ban iba kena jungi kila ban yo kalat bakin na kentiu ya kasap ilade bat kamtam nai ka cricket kadai ka wai ka sports apo India bala ban ai ka kam yagi kena jungi bat kumju kalong kai ba la ban wanra ka development ha ka jungi.